Kohimen kopara beid hautrai Jesus Christ. Haki jimpuli haki nigi sngi kam dame nega gospel. U Jesus uyai beteng ban kedau ia ki piracy but ki star dine eke jinglong junkie kaba persha ia ka saindur ke jango padai. But ladang isnga bhang yusngo u Jesus pendon kam ia ki tin kor hadu kata kabakin badia ki nong snapru kin lingo bale u Jesus kren katne persha ia ki piracy but ki star dine. Padu Jesus utumu padula trang dik ba da kabas ngap ia ka jingi ka jangu ba ka jingken du jangu kin kala kabamot henra ke jing so si kalong kim treben patiao kin diatru halor ke tin ga ba Jesus kren halor ke jimpin paid bad nang tau Jesus kren pilong kum ke jingte bala pushara ha ka tin Greek ki brio ki ba arsa ka keren bakilong kum ki nongle ak drama ha ka stage kane kalong ka tin ka baki pindon kam ban peni ki brio syapang kane ka jinglong arsa ngi baro ngi paid film ngi paid ya kino ki nongle ak but ngi sotanar ban paid but kadbang idang paid ngi tip kita ki brio ki ba ak kimde ki brio ba shisha ki ba imkum ne lese ki riusniu ki wan ak kum ki brio ba rikoit but ki rikoit ki ak kum ki brio ba sniu tam but ladangi peit ye ki jingim jongki shalin det ngilaban yo I kimde shisha ki bala ak kum da lese ka jingim jongki kalang kam babha ne kam sniu minda habau jisuang pilong ri arsap pilong ke jingte bala pushara ujisu mud ban ong hapo jompi dandon bun ke baro kabak sniutam nakata kadau haka jingim jongi ju kadbanang jan bad kasngi burom paska ki shayad ai pushara ya baru ki jingte kenamba kanlong kamli but ki bru kin yo I lupa na jingai bakinam kta ne ki tur shajan ye ki jingtep ne markat ba ki ju ki pen kre na gabenda kas ngi buram paska ki don ke jimpen kre binyabha bakinam kwashu ban bit kano ke jingsin yu na mar lada ki bit ne kta ya kano ke jingsin yu kamda me ki jingtep ki haben ne ya lamba ka rti side kuit biang but kanang bampor but kinum la satya ban pin urlong but pin menda yaka jingleni am paska teki haban long ki ba kusiar naka ban bit kano ke jingsiniyo but menda u jisu on wad lada ki bryu ki ai pushara ne ki pin kuit yaka jingtep hapo jongka jingtep kadon ayu ngitip don ki shim balaput don ki jingjakliya but kata ke jingjakliya pan kam shimla vengno napo Henry ki shuai pushara shabar bad ki perkat baka ki biang bait bad ki yai badu jisuam bun gi briu ki long kum kanege jingtep bala ai pushara nabar Henry hapopat ki don ki shim balaput ke jinglong ba man bad ki jingsinio karukam daka ba im hakata ke jinglong ga basinio ki peni habar ba ki long ki briu ki ba tip top don bun gi briu ngile kile kumne hakanege juk wat hapo ka balangro wat hapo ka jingay jongiro idon bon gi bru ki im kumne ka jingay kalong kum ka jingle pushara ka jingay ne haka jinglong dakon haka balang katolik kalong kum ka jingay pushara naga benda bon gi kristan ki im hakanege jinglong kilong ka jingtep namar khapo jongi don bun ke baro bala put ka jingim jongi kalong kum ka metia but ki sautu yalade shimet hapo jongi hakamen siem jongi omdon eye kabakela bandawa na kabinda ka beneng don bun gi longu pa ki im kumne ke jingit pala dia kaspa jingit pala dia ke nam ka buram ka pelong iki kum ke jingtep
ki pelong ye ki ban balong ki shing balaput bad ki pendap da ki jingtingit ka babun jai nangda ki peni habar bakilong ki babha baru jisuong kine ki long ki riarsa ki ak ek drama ki don ki ba ak ek drama haye lese ulaban long upa nega kemi ba shalindet ki don bun ke baro ke basinyu kile lese don ki kun kile ek ak ek drama hakamat kimi kipa henry shalindet part ki im ek jingim ka basinyu badu jisu kedaukti ya kum ke ne ke jinglong jongi ha ka ba ula kran halor ki piracy but ke start ain ngirung e don kum ke ne ke jinglong lesengi perlong ya ka niam kum ka jinglong ban shushania ke nagabenda bun gi briu ke niam ke jinge kristan kalong ban shania ha ka ba shania ha ka jinge kiyo burom kiyo ya ka identity ki bri kiong o une ude kristan une kane kade kristan ha ka ta ka kertang jogi kristan ki wad ye ke jimman toy shalinte ki wad bun ge jimman toy henry kim wad ye ke jimman toy ka ba kong santam kalong ge jingim mensiam jongi pat kala blood palat kala porchisha but ki so tu hi yala dai ka jingim baki im kam ye de dur eye badu jisu kam ye de dur eye bad ka jingim kristan henry ki shupin bana habar kilong ki buru bahok ki peni habar kilong ki bahok hapo pat ki don ke jinglong arsap ke jinglong basiniu don buon ki buru wat ha ka kertang ka niam ke penyap ye ki wai hapo jongki ki dap da ki jing siniu sudah ha ke ne ke juk ka ba menta buon ki kristan ki yesrim bat ka ne ke jinglong ka ba jisu kdau ha ki parisi bat ke stadain kilong shisha ki jingte bala ai pushara badu jisu udang yai beteng ban ong pilong ki buru pilong ki kunjong ki pate men ke bela penyap ye kinong ya tolepa kane kalong ka kawai pat ke jingken no ka babu jisu bu hakama jangki banang tau jisu ong bale jisu ong kumne namar ki yasla percaya jisu kila tumu ban penyap ya jisu nangda kitte ya ki mot naga binta ki rikoi ki pindon burom ne ki kindio burom ye ki rikoi henry shalin dad ki don kane ke jingsiniu lada yo lat ban penyap ya jisu ki bela penyap ye kinong ya tolepa ki aptap ban penyap ya unong penim umesaya kane kalong ke jingma kaba shirke kaba kini ki parisi ki start ain kila im bu na preng jongiru ngilong ki ba penyap ya jisu om tang nong ya tolepa om tang ye ka sur jongo bale om tang ye ka sur bala keren hangi henry bun ki kristan hagene ga juk ka ba menda ki im da ka ba penyap ya jisu da ka ba penyap ya ka jingya tiplem jaki kim don jingya tiplem eye naga benta ka kaspa ki bu shiliang jisu naga benda ka burom ki bu shiliang jisu nangda ki wan pidiang biang jisu kane kade ke jinglong jambun giperu wat ya kinong yalam wat hakamat kinong yalam ru nilaban yoy kom kane ke jinglong hakamat kile bun gi kam shalin dat pat kilong gi ba penyap ujisu don bun gilong ge melong ge pa bun gi kon samla wat mangi gi riniam lese ngilong ki ba im kha kane ke dur ha ke jingim jongi nadu kinong yalam ujisu kenno ya kinong yalam ujisu la khadau ya ke jimba kala jongi dong yalam badula ong pilong ri arsa pilong shu ak drama bon gi kristan ki ak drama ha ke ne juk bon gi kristan ki ba kein ba kilong gi dong yalam ki ak drama bon lese ya ki dong yalam ki ba pau habar ba kilong gi bari koin hapo jongi pad ki im da ki shing balaput watnum ai pushara habar lada pimut ben ai pushara habar peit hapo lupa hato pilong kibakoi lada pi sautu badon ge jingtuna ban pen pe ni de ben pelut ya ke por ban pen kuit ya lade ko himmen ko para uji subu hakama jangi ya ka jimma jongi brio ba im hakane ka dor ki brio ki ba im kum hakane ka dor kinum poi shabaning na mar kumba ki restart but ki parisi
Kiadu kadwai kila penyap Jisu. Habau Jisu la pertahaki pideben kala kim shimla kongu. Bun sin haga jingim jangiru. Ujisu upertahangi daga sur jangu. Ujisu kren hangi daga gospel. Ujisu kren hangi lembah kabala. Ujisu kren hangi lembah kibriu jangu belai. Bankala kabamut. Henry bun kibriu ki kensting. Kim patiau kindia turu ya ka jing kon ka jangu belai. Nanda ki Aisha ka jing chot. Ngi haban long kibriu ki ba Ishirhem ya Jisu. Lada mangaban mapi. Ngi Ishirhem ya Jisu. Ngi laban kala kabamut. Henry lada kalam kanega jingid. Kalam kanega jingkongu. Kalam kanega jingaiti ya ka jingim. Ngimla ban kintiu burom ya Jisu ha ka jingim. Pengin paisha kala ka jangka men siam jangi. Hadu katno ngi penyap ya Jisu ha ka jingim jangi. Hadu katno ngi ak eka drama ha ka jingim jangi. Hadu katno ngi im ya ka ri arsap. Naga benda ke jingmen doi shipor arpor. Bun sin ngi penyap ya Jisu. Ngi im habar da kawai pat kadukam. Hapo jangi ngi im kum gishing paput. Jisu be ed karko kardo yangi. Pen sule yangi. Pen kantang yangi. Bangin dupla. Pen sauto yaga jingmut jangane ktil. Leze me peit yangi ru dakaba ong kori arsap. Pilongi jingtep ba ai pushara habar. Yarap yangi ben kala kabamut. Yarap yangi ben pentimai ke jingim jangi. Kenapa ngindup shem bindup lap iame man ke kelipmat haga jingim jangi. En yaro ya utrai Jesus Christ.